Kajing sumar ba kajing penek pensa ikiding kisi jong kamay mariang. Kalong ka kamram ka bahakman, bat ka bakraw ha kajing long breu man breu. Kalong shisha ka nuksa ka babha, na ka bantai ki wepan, ban penek pensa kajing ba breu ka bajarngam jong kamay mariang ka ba it kajungi. Ha ka ba menta ka sngi, ka village organization maulas nai, harangkat kajing trelang bat ki kenhun jong ka SHG maulas nai area. Kila shime ka senjam ka bakraw, ha ka ba kila penlong i kajing pen kuchnong, ba kajing tungding haman laki dong, bat ki jaka jong ka snong, bat kumjuru haman laki rut surok snong. Hakane ka sngi lai snok tilang ru na kinong yalam bagi dekhot jong ka maulas nai sport club belalam khamat do ba joblin stand hakane ka ju ka sngi na kaliang ki dekhot jong ka maulas nai sport club kila pelong ru ika jing thung plang ha ka madan snong na kaliang kinong yalam jong ka kenhun maulas nai village organization ki kenhun SHG ba kinong yalam jong ka maulas nai sport club kila ai ka jing khublei ba ka jing ro ka ba kerpang yo ba Charles Marangar ubade UMDC jong ka Mahati constituency haka baleng ba ka jing no senyang ka jong uwi kini kitan riding kila la ban punur long yang ka kam ka bapha nakaliang junga kane ka por komuway na rurang ba jong kane ka shnong ngai kublay ya kine ki longkumi ka village organization VO hamolos nai rengkat ka jing trelang bat ki SHG hampo jong shnong ka jungi kiba lapelong ya kane ka sngi kum ka sngi sa jing ma hampo jong ka shnong ka jungi kaba kila peniai da ka ba pen khuj ya ka shnong ka thau kane ka sngi baro shisngi bat kumju ru bantung ya kine ki ding kibla ai sobha lengba iba Charles Marangar ibadai MDC kijungi tingai kublai kerpang kini kilong kumi ya kajing arrange jungki ya kani kasngi ban thung ding ban penne pensa e kami mariang hapo jong kani kasunong kajungi bat kumju ru ban penkhuj ban subaya kasunong kathau kajungi ha kani kasngi ru nakaliang junga kumu president jong sport club molos nairu ngai kublai kerpang ya ki kun samla jong sport club rengkat ki neki long kumi ki bala ya pelai por sombha ban thungru yau klang hapo jong kane kamadan kejungi na kabenta ka jimbit jimbyang jong ikun samla ki bele kai hapo jong kane kamadan de tangili kitin na kaliang cuma kulo nga ikong IC dora masenting ngade presiden jong tomjer ksiar yo molos nai ngayang hange nga ai kublei ya isodar jongi bat kumjuru ya ibaba jobdin ibala yarab yangi ibala penjo yangi ya kitrai ding bengyo bantung hagane kesnong malsnai hagane kasngi ngai kublei kerpang ya pi kumjuru ya ki SSG ibang layadon hagane kesnong malsnai jengi khandri tuli ki group kilayadon tilang hagane kasngi na kabenta bantung ya kine kiding bat kumjuru hagaban yo ban penkhui ya hagane kesnong ka thau ka jengi nakabenta ka kuj ka pili jong ka sinong ka thau bat kumjuru ya gini giding ki bang yo ban penbe ha kana kasni ban yathung khnang ba gini giding kinang ars pa tenrai ki bang ila yo kumtang nge skam ba ki kine giding ki bang yo ban thung kana kasni kin yo ban im ban sa ken roi ken par ha kana kasnong ka thau ka jongi ha kana kasni kumjuru ai kublei ya baro ki member jong ka SSG ha kana kasni ki bala yadon tilang bat ni ha kana kasni